Te kublai shi boni phi ki parlok bai no te ha kani ka parlok bai ni man ban pen sha je phi man ya khlu jing mut ba phi khndet kan sa je phang ki e boro ki bangala yo sngo ba ki ku bor ha ki ni ki singi ngawan man mi hang ni haran san na ka wai ka jingkran jong wai uba ya ka ba uta uba ngam tip ude na ngala ban song thu tang kom kran jo u thai ude na nar teng kon si ya ka ba ukran parshi kum ne ba pat ba ngani thui phi une uba uang ba uba arden ubju samskim haka constituency la de kublai shibun bat ki MLA hi ba la da pisngau tho kim dei tang kinong samskim ki dei kinong shna ain ngan ong tang katta bat sakawai hangne hapok Meghalaya jongi don kan nungut ki MP ma naka shillong sit kan nungut ki MP udan tang wei Henry ki pat ba la dal jelap election la da Henry kidon ki bru ma ndai ki pat ba kidon ki bru ki ba dal jelap election hana ki hana ni you want stenti kum tang ta dal jelap shatu ki ni ta ki jing mo do yo gane phim so tho tang ya kata ro tekan chu ai phila da phim so tho shumi be chakmat ban kali ya ka ka ba phim so tho phim ju dai ban kan akstap pa de ha ba phim tip ya ka ro tekan chu ai phi ko ba be halor ka parshi ka ba phikren ka ba phi ong la da yo lok ma shu et klem sajan mentoy ayu kadai kata ka jing ong jong phi kum tanga kubur ya kata kadai kata henry ngan ong e phi pat ba kum ni lada ukhon jong phi un lek pule doktor lada un ndau la pas doktor un sumar tang ya ka ying jong phi don jing phoida ayu kan ba lada ukhon jong phi ulet pule kum uloyar henry unia sait tang na ka ying jong phi phindon jing phoida ayu hi udan kami banyarat hiki breu jong gajala lada udah doktor ni lada udah wayu yuro Henry kat utali nong mi khmat ubaya da ubaya sat an pitharai un supet na bai tanya ke konstitusi la jong habai tanya ke lapangap ke badan halendet yeng jong phir phimla bani I shiri shanong krem pili jo I ngan chuai phi nai mi shakmat ngi hang ne menta ka ni ke jala ba jongi ka don tang ka jingklo mar sudah lada phimdan ka khmat pe apa mobile lada umado ula penkup ya ketin kiput ki plang jong bat menta kala pau shai lada yangi upat ba ukhen kum kiput ki plang ya kinong lapangap lilai ula khen sanan itu ithap ban ya klem ko uang sanan ki shong hing lada ong manga ma phi shong haying lawan penyap ubru dang step Henry kren hi sai pan kelek dut ki bru bar khoi Henry kata ka ketin ka baba lada philong kumuta unong mi khma lada phimnang watang man pensyai ban pensngo supai ba ya ka basng tanat ka babharu nai kren syong no phila syukran be da ka balap la da ka balam ler ngasngo samr khe ba ya ka tu ka wai ga jingkren jong u ko ba ong hana ka jingkren jong tu madu ang leng ga bu ong hana ba utu u doktor nong laj unlit kren sikenta wadu modiru umpat yo ban kren sikenta wadu kandhir urahul kandhir umpat yo ban kren sikenta uta unang laj yo balatip lapa ku menang laj ada itu nang dei ro ong haoj yo balatip lapa ku menang laj tengam tip ngamla aban ai jing khen le kren ne em tang siteng minit ro wat hapo jela Meghalaya na ka banta ka mang tangka jong ka jela Meghalaya ro kren tang 10 minit de we bru balas lem tam pitharai ka chethele le ka bala bu por de ki we phinyo ban kren kata nai kren pen bit ai ru em nai kren penbit ru em ko madu phila dai wei na ki angleng banyalap election nama kumu madu lada ulet lele kum shathe un surat kut tang ga bara sentiu kut tang ba un ra sentiu bat ba un shendur ban pen I ba ulet di sha shi ying jongki kata hi ga diga chik sha ngai phi wat bi sha li ki ru ha ka ba ka sarkar jong phi ko ba kala dep ngila dep ban yi upat ba un bishar ngangam wat nget yang aru pat ba shus ngap Henry wat nget bishari ma phi dala de dala ka jong ka khmat hang ni ha jala jungi ka ek badon kam tam kata ka di ka jing shong sup ka jing shong shang phi tharai lada wan ka jing lada wan ka thma hang ni ha jala Meghalaya jungi ka nap teng ka ba ule bhaw MLA jungi kin laj im tharai phinom laj im ka ni baro ka ban kong ka di ba phim so tho ya ka jing long shi men shi para hayeng hasem lada shem janjar utu la yimi tang tu lada shem janjar tang tu mi tang utu lada kidon kirang ma rang ba ki bami syakman banya sait lem na ka banta jela Henry bon mit ki bami tang banya sait bit na ka pla la de banya da ya la ka jong ka pla
kalong ka ba do kata-kata te ngasu ong ipi tang kata bakani ka sarkar le naik mi lenti te ngasosen gitu ki samlama ki badon sap wat kmi lenti ki rot na ka sarkar namar ka sarkar kam don sap ban pdp kumba kam don sap belade kam don sap ru ban pdp ngan oi pi lada shaki we ki jelaya ki norway ki no aklim dong shna ki ba trimban shna ki pa bon ha ki sap ma hani jelami khani ki kentiu hani jela jong ki kentiu ra namar balai namar kim don sap ki emle jong iro ya ki badan ka sap bam ra kumbara kam long kumbara jcb machine kum to hani lada pim dan ya ka sap bam leno ki borok ki sap ki jong pi ngan shu ai pi ka issue themator but ka issue border khapot ka de ka way na ka issue ka ba shak he ha ban kring election henry ngan ong ye pi ba pintre da ka jing start ro ko sarkar be phim dan jing start ba pintre da ka bud phide ka sarkar ka banuna bud phide ka sarkar tang ban bam sap way ba pada phide tang sarkar ban be ni noi pi da ka ekalat pintre ha ba phim dan ya ka sap kar dan phim dan jing nan jing start sing phang phim dan ka bud ka bor phim dan da ka ndala siap lelai sa ka ba sabam long laklet no te laklet no kini ki barok shu ya pet ma pi pet ma ngam dan kam ban pensai ki jing chia ki jing yu barok khoj la da bakla o baruspa ki ong hana baki dai baki mi pateng nang tu nang ne ba pensai kita la da bakla o baduk pada tang ya ke distrik konsil pi ya da barok shirta barok jing im ban pensai ban pensit ban pensat la dai kat ke jing le ka sarkar kat ni ya duk saulut barok pi tharai ba ngade ngam ore kanu ku sarkar ngam don kam ya kata ka sarkar ban kentiu yang namar nga na ka cinglong nyong de dukan sia jonga kam la akhir ban kentiu yang show nong tri office kan oye pi tangkat na nga kwa betang ya kinu ginong mikmat ki bala ban ya dalem ki bala ban ya saitlem na ka banta ka ribet ka jai ban riwa ka cing syong suk syong sengan batang kom tahi kublai shibun kublai shi jan bye bye